sim number lai spa lai phunri lai spa lai phunri Shaduanu trying in curing God Badu Shaduanu trying in curing God Badu Tajingnya Bakhuid Badu leng do trying aigu Shaduanu trying in curing God Badu Haka katengok pa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing happy but kajing suk now beleuk pa but now tra Jesus Christ kindan rengkat bad pi. Rengkat bad piru. Nyangu ya blade takan rat nak benta kanai Sngi nak benta kajing nak benta kajing kajing kerku ke ba ula ahingi kam tame kamit ke basukan jai ke bala ahingi. Haka nek step abang iwana kemadu blade tongin IT telitelani la de ho kam tame ba un simti yangi un pelong yangi ki khon gi jungo un krishan yangi un ai bor yangi un yalam yangi knang ba manga ma phi wei pai wei ni la ban pandap hok ya la ka jong ka kamram nama rublai dala de hi udon kita gi jing thmu na ga banta junga ba jung phi ha ka ne ka sngi ru u khot yang ai phi bangin wan kham jan su bangin i ju bangin sakri u bangin penpriang ye gospel ka jungu lang ba ki kam ki baha ki bangi em den mata ka daw ko hanmen ko para bangin padap hok ila ka jong ka kamram ngidon kam ka jing ngidon kam ka jing snei ngidon kam ki jing kerku ka jungu den mata ka daw ta ka jing sngoret ka jingi ngi IT la de ha ki ti ki jungu ha ka jing sumar su khair ki jungu ha ki bor ki jungu bad ha ka ju ka klimat ha ka ju ka por ko hanmen ko para habang yuana khmat blai track and rat man ko por ngide ban pen red yelade ngide ban pen map nabaro kilat kilat kitam giduna gi pop ki sang gijungi dari mata kadaw ha kane khlimat rukum ju tongin phais u daga jing sngoret ngin pen map na u nabaro kilat kilat gijungi khnang ba manga ma phi kin long kita ki breu ki Bakhuid ki breu ko bidor bantrwa ya kane kamas ki Bakhuid dari mata kadaw tomenta ngin pen pau ka daga jing sngo kajing penmap kajing ina blai trakan rat da ka bang ya duai lang nga pla ha blai badan bor baro pada api ko hanmen ko para bang lale pop sibun da kajing perkat da kiftin da kikam da kajing leklet da kajing le palat junga da kajing le palat junga da kajing le palat bakrau junga Nama kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabaisa kacai soti ia kengel bat kirukut pada api ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yingi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kaching embam jukut amen try can rat go blay is ne yangi Try can rat go play is yangi Kristo ma go Kristo rap go nong penim jongi penim yangi Try can rat go play is yangi Try can rat go play is yangi Kristo go Kristo go no penim jongi penim yangi tongin ya duai Giduai na kabanta kaman sim balaklat no jong I lambok kharbani kam tame akan ngasngi ka jingdab jing I ka jingdab ka jingklat ka jing I hanru banai giduai bablai trekan radon ai I ka jing jathaj bom jukut
hakahima beneng ke jeng bat kum jurung iduai nak benta I klofas solang piau bam iru nyo ya kataga jeng jathaj bom jukut ngiduai ru nak benta I gita nongrang nak benta ke jeng kot ke jeng khia ke jeng I bablai trakan radun nun ktai I unai I ke jeng kot ke jeng khia hagaleng kamer bat kamen sem kum juru nak benta u shembor nongkhar bain yo no ya ka jing koi ka jing khia hagaleng kamet bat kaman sem kham tame ka jing shapting ka jingi hakapormet bablai trikan rad un weng no ya I na kane ka jing pang na kamet ka baidan Koblei me ubala pan kre na gabanta ki bayi jame ya ki ki babha ki bangimla ban yo I to panda bah ki dono jungi ya ka jingtrang ban jame knang ba da ka bayi jame ha ki baro bad nalor ki baro nginyo ya ka jingkular jungme ki bapalat liam ya baro ki jingang not daut rai jing Jesu Christ kon jungme ubai mat basan sha rengkat bad me ha ka jing yalong ka wei jong man sim Bakhuid ublai junam la junam amen Kajing pulai na kitab kinang bisa kalau nong kebakandai ket khot kebanreu ter hado hasan hakata kapol baro kinong sikem kilaya lumlang bad hakabet beltu baro bad kilaya lej bantung sem yaw abi milek hajan udeng tibi ubadon hajan umau bena ubaha siket habala yatho yakata haujotam ulai kiu bad ulai yeng hakliar jong ulom kirisim bad ula pertajam bad ula ong haki tu skor yanga pi konong sikem ba ublai undup skor ya pi kideng sisen kilaya lej ban pensle ya usim ubasin shar halor jongki te kila ong hau te kila ong ha udeng twi to sansar ha lord jungi henrei udeng olives ula jubab yaki hato ngan eno yala ka khen da ka ba ai burom ya ki blai bat ki brew ban sansar la do ha lord ki deng nang ta ki deng kila ong ya udeng lebur ale mapi bat sansar ha lord jungi henrei udeng dembur ula jubab yaki Day mo bangan eno yala kajing tiang bad yala uso ubabang ban sansar lado halor kideng ti kideng kila ong ya udeng sawan ale mapi bad sansar halor jungi henrei udeng sawan ula jubab yaki hato day mo bangan eno ya kawan jonga kabapen kemen yaki blai bat kibreu ban sansar lado halor kideng hang tabaro kideng kilaya ong ya udeng sia ale mapi ban sansar halor jungi ti udeng sia ula jubab yakideng lada hakajing shania pipen sle yanga kum usem halor jong pi ti ale ken bat retngen hapo sengyu jonga lada om dei kumta e kading kan mat mi na udeng sia bat kan bam khoi ya kideng kedal ka Lebanon kiktin jong trai Yesumu ya blai. Nambaran ruspa kandai pusah. Ruspa kandai pusah. Os emurwari saatrai Bamishan borya akajing job bamila ai kano ushaduk men me ajing kwadonu jauh memshem jauh metanya
ban siak siar me pen pong o ban jing im na me a try de me la aya u jing im bajlan me aya u Sngi bashi juno da jing ya rab jong me ukrau me ai kanam burom juno mente ki jing kerku sngok men shisha usim shanya usim tanga utrai uskem jing ijong unlap nong shun jong baro unkem bashun ya Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Suki baduga kamensim, nabagai mapneng kalong kajongki. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utraw dan rainkat bat pi Nagabat piro, kajing pole na gospel Bakhuid kat kum o Matthews kabrang ame kutray. Ha kata kapor u Jisu laithu kane ka farsi hala kisenran kahima beneng ka Yesrim yau trai ka bris awan ubalami dang step rangap banwer nong tray ha ka bris awan jung u enda ula yakut bat kinong bala si denar shisngi ula pha yaki sha ki bris awan jung u ulami biang kum ha ka kanta ka balai bat ulayo i ya ki breu ki bayeng hayeu te ulong haki piru ki letre ha ki bris awan ban ngan siu ya pi kat ba pi day hawk kumta ki la let ulami biang kum ha ka kanta ka ba hanriu bat ha ka kanta ka ba khandai bat ule kumju haba la jan ka kanta ka ba khadwei ula let biang bat ula shem ya ki wei pat ki breu ki bayayeng hangta bat ulong haki balei pi ya penlut kai ya kapor hang ni baro shisngi kila jbab namar amdan bawer bela yangi te ulong haki ki mapiru letre ha ka bris awan enda la janmet utrai ka bris awan ulong ha sordar jengu ki khot ya kinong bela bat siu bainong yaki sedang na kiba la wer khadu hadu kiba nengkong haba kitu ya kiba la wer bela tang ha kekenta kiba khadwei kilawan wei pa wei na ki ula yo bainong si denar kumta haba kitu ya kiba la wer nengkong kilawan kilatharai bat yo khambun hanrei makiru kilayo tang mar sidenar marwei enda kilayo pediang ya kebainong kila knyum persya yau trai kiong kine kibreu ya kiba lawer khadu ki trei tang sikenta penban pi la penirangkat ya ki batngi kibla trei baro sisngi bat kiba la shashit kashit kasang Henry ula paiktin ha wei naki kolok
ngam shem le klop ya phi hatu phim shem la yakut bat nga nagabanta shi denar te ula shem te to shem ya ka badai ka chong phi bat khi lei no nga rai banai yaw ne ubakhadu kumbang aya phi hatu ngam don hok banle kat bang amon ya kata ka badai ka chong nga ni phi bisni ya ka jingkloj man sem jonga kumta ki bakhadu kilong banengkong bat ki banengkong kilong khadu ka gospel try Virginia America Chris. Kohan men kopara how try Jesus Christ habangi pej ha ka jing jungi ha kane ka prathai ka bamanta laladai ha kanu kaliang jong ka jing ne ha kanu kaliang ne ka banta jong ka lang gas alang ga jungi ngim yo isu ya ka hok ngim yo isu ya kata ka jing shisha ngim yo isu ya ka jing bishar badai hok ngi yo I tang ka jing bishni ngi yo I tang ka jing le shliang ngi lap tang ka jing le club ha ka jing ladang ngi dei ngi pej ha ka jing ba marwei junga ba jung phi ladang ngi pej ha ka lang ka salang ka jingi ladang ngi pej ha ki office chung ka sarkar jingi ba pher ngim yo isu ya ka jing le hok ngim yo isu ya ka jing shisha ngim yo isu shisha ya kata ka jing kloj mensem bat ka jing snut ho ne ka jing yarap markeliang Henry menta ka sngi ka gospel ujisu hikay yang ayapi ba mangi iway payway ngide ki khon ki jung blay ngim day ban perkhat ne ngim day ban kat kum ka jing jong kane ka prathai ka bamanta ka juk ka bamanta Henry ujisu lengba kane ka farsi ka baw ay ha ka gospel bamanta ka sngi ka gospel jong Matthews kalanong ka ba arpho dukhot iway dukhat henriu uhikay nga badepi bangide banbut ya kanuk sa babha jong une utrai jong ka bris owan ladangi pej ha ka jing jonga ba marwei na ka jing jong pi marwei ladangi poson ila ka jing hato shisha mga mapi ngidon na kum kamen sem jong une utrai jong ka bris owan ubadon kata ka jing keluj mensim ban ai ya ka bainong ka ba uday ban ai ha kinong tray gi jung u Henry mga mapipat habang idon kinong tray hapo kaying kasem ka jung aga jung pi ha jaka bangi kloy ban yarap yaki penban ngi persang ban klop naki kanai ka de ka jing shisha ka pangilap ha kanai ka juk jungi ka pamenta ladangan day unong tray office habaki we ki wan don kam yanga hato nga persang sisa ban kener ki kiti ki junga ban yarap ya kito ki bawan sanga wala dang amla ban ai ki kekam wala dang amla ban ai ki kapisa katengka Henry hato nga persang ban snut bandon kata ka jing snut ho ya ka jing don kam jungki hato nga persang dakla ka jong ka buy ka bor ban kener ki kiti junga ban yarap ya ki ban kiu kham sijrong ha ka imlang ka salang ha ka yo ka kot Henry ladang ilai hakano kano ka office mentang ilap tangga jingla club hajaka bakin Christian ya pi hajaka bakin yarab ya pi haba phile yakendo haki office ki bapher penban ki khwan na pi penban ki persang ban sim na pi ki persang ban le club nangi ki badon kam ya jingrap ke jongki ladang ipe ha ki kam bisar khadar jongki mlanga salanga jungi ladang ipe ha ki snong jungi hanong kandong ha ki dorbar snong jungi ladangi pe ha ka kot ngiyo I ba om don shu kane ka jing le hok om don shu kata ka jing bishar hok ngiyo I tang kaspa ka badan kam lada pidon kaspa lada pila ban ai ki tiar ki mata lada pila ban penhun ya kata ka jing don kam jung pi pinyo ya ka hok pinyo ya kata ka jing sisa ka ba pidai ban yo pidai pinsa yo ya kata ka banta ka ba pidai ban yo Henry lada pimdon
lada phim la ban pan hun yaki ko han men ko para ngim yo shisha ya kata ka jing bishar hak ngim la ban yo shisha ya ka jing shisha Henry kumbang itip ngila ban yo tang ka jing le shiliang tang ka jing le club den mata ka daw ha ga ne gasngi u jisu khot wearing ip kham ta me mangi kristan ngim dei ban long kita ki breu ki ba le club ngim dei ban long kita ki breu ki ba le shiliang ne ki ba pet shiliang ne ki ba bisni ya ki wei Henry ngi dei ban long kita ki breu ki ba ka loj mansem ban kner ki kti jingi ban yarab ya kito ki ba don kame ga jingi rab junga ba jungpi bat kumjuru bangin snut hu ya ka hok jong ki wei ban snut hu ya ka jing shisha ka jong ki wei ban snut hu ya ka banta ka ba ki dei ban yo bangim dei ban chim na ki Henry ngi dei ban yarab ya ki ngi dei ban le ya ka e ka ba hok ngi dei ban le ya ka e ka ba shisha na ka banta jongki ne nagbanta yala deru kabar ka bangila banyo jing hikai na ne ka gospel mamata ka sngi ka dei ka jing kloj mensim jong blei yang ki khon gi jong o ublei habau bishar yang ayapi hakasngi bakhadu ngi ong ba un sape ya ka jing kala ka bamut jong a jong pi ublei nyeu ublei pe ya kita ki jing he ki pop jonga ke jong pi ke jing kraw jong ki pop jonga ke jong pi pe ya kita ki jing bon jong ki pop jonga ba jong pi Henry ublei pe ya ka jing kloi jonga ba jong pi ban kala ka bamut ban ino ya ka jing em barem jongi ban ino ya ki to ki pop jongi lada manga mapi ha kana ke jing em ba menta yole se menta ka klimat yole se menta ka sngi ngi em ha ka pop ka ba kraw ngi em ha ka pop ka ba kraw lada manga nga kloi ban kala ka bamut lada manga nga kloi ban ino ya kana ka pop ka ba kraw ka ba ngadon ha kana klimat ne ka ba ngale ha kana ka por lada nga kloi shisha ban kala ka bamut lada shisha nga i ya kana ka pop ka junga ublei unsa ayenga kata ka bainong ka bangadai banyo ublei sa ayenga kata ka jing em bom chukut ublei sa kurkhuyenga hakane ka jing em junga bamanta lara shisha nga don kata ka jing raikut lara manga shisha nga i no ya kana ka pop ne na ka jing sneu ka junga ngite ba ublei pe ya kata ka jing em barem Henry pe ya ka jing em junga ba jungpi bamanta upet ya kada nut ka junga ka jungpi ban kloi ban kelag bamut ne ban i ya ki pop ki jungi ko han men ko para dei na mata ka daw bamanga ma pi ngim dei ban klet ya ka jing ik ngim dei ban klet ya ka jing snei ka jung blei ublei umle shliang yano ublei umle umpet don kata ka bing jing bisni ne don kata ka jing leklop yano ya bastan ne boduk ya uba bit ne uba kumno ubruspa ne ubam spa ya uba nang ne bomstad ya uba rid ne uba he ya nong pop ne uba hok umpet ya kata Henry upet ya ka jingkloi junga ba jungpi bangin IT ya la de hu lada mangama pi ngi kwa banlong kita ki breu ki balai hok ha ka jingim lada mangama pi ngi kwa banlong shisha kita ki breu ki ba em ya ka jingim ka ba shisha kum uba jisu lahika yangi lengba kana ke farsi lada manga ma pi shisha lada ngi kwa ban i ya kana ki pop ki junga ki jungpi ban kala ke bamut ngi dei ban wan shoble ngi dei ban IT yala dei hoble den mata ka daw ko han men ko para ha kana ke sngi to nginda puson bha ya kana ke junghi kai ke ba u jisu ulahika yangi nongkong na shabe bangin le hok haka jing em ka junga ka jungpi bangin nom le klop bangin bishar bha ya ka ek bangin dei bishar haka jing em jungi haka ne ka prathei haka jing ya dei jungi haka em lang ka salang haka jing ya dei jungi para breu bar kumjuru haka jing ya dei jungi bat ka jing em la jong ka jing em khot ka jing em soti ka jing kala ka bamut na ki jing em barem jungi tongin duai tongin IT la de haublei baublei un krasyan yangi baublei un yarab yangi khnang ba manga mapi ngil aban em kata ka jing em hok ka jing em soti ka jing em baloi ka jing em ka basisha
Hagikti Gijong Oblay, and your rock yo Jesus Christ. Trong nhân pla là cái trong cái chừng nghe ngang nghe hào blay pa bên bò bà ro nông thao cái bên anh bắt cái khăn đeo bắt hào Jesus Christ u khôn ba marway chung u trai chung y yao ba la po na man sem Bakhuid yao ba la khana kamara thei soti u ba sha la bein ha po pintius pilatus la sana na yu la ya ba la tep yu u la ya shi ba ya Hagas Sngi ke balai ulam lipat ni ke bayap ula kiu sabeneng usong sakamon blay pa dan bor baro nang cha wan pat ban bishar ke bi ke bayap nangei dahau men sem Bakhuid ha ke Balang Catholic Bakhuid ha ke jing salok ke Bakhuid ha ke jing ma be pop ha ke jing mi pat ka do but ha ke jing em bom chukut amen. Lai spot in your po. Blay ba crow to piang snow pa jing ai ti ba ngi terwa wine ba Bali pernai bau pajo meu ai ngijer wala kidono daki ti jong uleng do Namu Chris Tiang ko try yang ibaro Tuduai ko para baga jeng kenya jenga ba jong pi kan long wa priang hu nak ma do blay pa badan bor baro to try piding jing kenya ne ti jong pi na ko banta ka jing ro ko buro ma ka jeng ju ka jing ma to yang i bede ka Balang ko ko ju paro ko wei ko try to priang ya ge jing trwa jongi da ki ba lapan long ya ge jen ai ke liang ba khrau buram bangi ki batrua ya kabamela ai ngilong ki basong hak ban priang ya mehi daw Chris utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi rengka pat piru to kan tu ya la ki donut you can do ya ki shall try to nginai utrai blay jongi ka shong hok pat ka day da shisha ka long basong hak bat ka badei ka dei ti jongi bat ka jing panem yangi Haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kanrat ko kpa Bakhuid ko blay badan bor bat bom jukut lang bao trai jungi Jesus Christ how ba melamon ban pan thamai ya ki e bara da ka ba ai banta lem yangi ha ka jing dapura jong u namar wat la ulong ha ka dur jong blay pan ban ula pen suda yalade bat da kasnam jong ka ding phna jong u ulawan ra ya ke jing suk ha ke prathei namar kata la kentiu yu halor ki e baro bad ula kalalong kathme jong ka jing embom jikut ha ki to baro ki bakongu yu bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki khats em bad ki hima bad baro ki paj berlin bad ki bor jong ka beneng ngirwai ke jing rwai ro yame bad ngi pan bana khlem sange Bakhuid, utrai ublay kipai, meng pertei sawada kaburam chome.
Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you Lord. And Yaro you are one, agak ketengun try. Neng percaya sawada kaburam jengmin. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you Lord. Dasisha melong Bakhuid kotrai katame jong kajing kuid baro. Namar kata ngi kerpat yame topen kuid pen kentang ya kine kajing trua jongi. Da gabapa yomen sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor beladi no yu badala kaman snobha ula priang ya kajing syashatam ula shimyokpu badagbaingu yame ula kediayu badlai halag senran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jongpi. Haga jugur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badgabaingu biang yame ula ai halag senran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bang yune upu bangi dia kane ipen benar kajing yap jong me ko try tada du Namar kata ngi gibapan manta ya kajing ya bagajing mi pa jung u ngi terwa hame ko trayuk po jong kajing im bat ya ko khori jong kajing pen im ngi dai ngu aidam namar melanyew ya ngi babet ban yang khma jung me bat ban sakri yame da kabas ngeuret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mokres ngin long ki ba lapan yateli ka we daw man sim Bakhuid tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasatla ka perthei bato penjanaya ka ha ka jingit rangkat bar Francis ukpa Bakhuid jungi walban marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bat baro kilingdo tokan mau ya ki sakri jung me ilambok harbani bar klofas olampiao ki ba me lakhot salade na kane ka perthei to ai ba maki ki ba yalong ka we bado khon jung me ha ka jingyap kum ka chungu kin long ka we ru ha bat u ha ka jing mi pa jong u to kan Mawkhlam ru ya ki henmen ki para senrang bat kan thei ki bal yo thia da bakermen ha ka jing mi pat bat ya baro ki bal klat no ha ka jing Sngi jong me to priang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to Sngi yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria thei soti Bakhuid ka kmi jong oblei ujisa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro krukhud ki balapen sngo baha yame pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jing imbam jukut bat begini ro bat pandan borom yame daw kon jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kalong ame blei kupa badan bor
ha ke jing long ka we jong men sem ba khu ba ro ka borom ber ke jing ro chu nom la chu nom amen kumbla hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbla hikai ngi dak tin ble ngi nod banong kok pa jong ni ba habneng kalong ka bakhoi ka teng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi mancha ka jong ram jong ni ka ba hala ka sngi ba ka ma bi ngi ka kan jong ni kumba ngi ro ki ma bi ke bles ne ngi bat wat ya lam ngi sha ka jong pen choi Henry to penlai jengi na ka basneu to penlai jengi ngi karpat ko try na ga jing sneu baro ha ga jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi knang ba da ga jing rap ka jing snei jong me ngin lai bar bor na ka pop ban ngin yo jing da na ga jing jen jar baro kat ba ngi ding ap khmelen ti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wan pa jong nong panem jingi u Jesus Christ Namar kajume kalong kaima, kajume kabor berkaburam, jenom la jenom. Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jongme, kajing suk ngai api, kajing suk junga ngai api. Wat pe yaki pop jongi, Henry ya kajing jong ka balang jongme, bat ha kajing sbon jongme. To ai ha ka ya kajing suk bat kajing itali ka wei, kat kum kamon jongme. Mame ubi amat basan syar junom la junom amen kajing sukot rai kadan barabor rengkat bat pi ong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Ko kun lang bron me baki no ki po ka pertay to sio se ne yangi ko kun lang bron me baki no ki po ka pertay to sio se ne yangi Nang bron, we bakit nakipag kapertay, to ay jing sukyangi. Hak mi kulang broad jong blay, hak mi bukid na ekipob jong ka perthei, sukito ya ki balakot, shaka jong kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat am jong hak raman rung apo kaying ka jonga, and rage ong tang kiten kaman sem jonga kan sakya hi. Kaman kasunam Christ kan ribet kelamingi shaka jong embam jokot. Amen.
Chris. Tremendous nam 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 Chris. Try to go play Bakhuid, Gamani Yamim, Gaya Ropen Don Burom, Go Play Go Kendran, Gadem Yamani. Ya jing krao jong mi lan ya I ja mi try long penim jong go try jong Jing siêu ngu sakrament me bu bangan dub yaim ban me try kendran ya jing ika jong me try ngan so juno Yaro Visnu Panan Borom Yame Mapenta Kana Kalimat Kalamela Ayami Hamtame Kajingwan Kajumi Ha Kadanut Kajungi Kajingwan Shori Gad Kajumi Ha Kajing Em Kajungi Try Malapan Red Yaladi Dakabame Wan Shong Gad Bangi Kibrud Badlot Kibrud Maduna Kijin Tau Kibarid Kajungme Kajing Don Jungme Kajisu Bidya Kak Pengklan Yingi Ka Ai Boringi Ka Ai Mansim Yingi Paning La Shishu Panim Kajing Kajungi Akine Kisngi Kaban Sawan Dan Mata Kadao Kajisu Bidya Kershan Yingi Kerab Yingi Ai Boringi Pangilaban Im Kadung Kajungi Kai Kabamalahi Kai Gospel Pangilaban Trey Hot Pangilaban Bishar Hot Yakiwe Pangilaban Kershan Yakiwe Daki Kam Ki Pangile Daki Kitin Ki Pangikren Daki Jing Slut Go Kajungi Yaki Panginam Lon Kata Kajing Le Klop Kajing Le Bisni Kajing Pechel Yang Yakiwe Otra Jisubidya Hidu Wairu Nak Bentar Kinong Trey Sorkar Maper Pemakiru Kilaban Trey Katkun Kata
banta ke justice ka bagidai bantrai hapo kai lang ka salang ka jingi nak banta ki bro baro nak banta ke no sisnom jong kane ke jalang ke jingi o jisu bi je ha man sim jumi ha ki to ki badan kebor ha ka sinjar khadar pat kum jiru di ban pej ha ka bisha apo ki darbar baper jong ka ri jingi jong ka jalang ke jingi hai ki kotrai kata kamen sim jab ka jing trai hok ka jing trai nak banta ka jing shisha ba ki pai ki jumi oh jisu iban rak ma jumi baro ki papang ki basitam bandu basam sipa badan ha ka jing lanot ka jengki oh jisu ai bori kerashan yangi yalam yangi batin lenti yangi nang bamangi way by way inang la susu ban em kata ka jing em kristan ka basisha ka jing em kristan ka bapura kham tame ha ka jing ya dei jingi bat ki breu bat ki paramarjan ki jingi bat ki bayinga sam jingi rukum jo jisu nyai ti la de hame jisu wan ban simti yangi wan pun pelong yangi ki khon ki chong me Tong ini aduai haba lapenlong yang ikinong yo benta lem hau Chris lengba kine ki sakramen ngi kerpat rid ya kajengis ne jong me kotrai ba da ka ba ngi yasriem dor ya u hang ne hasla prathei en la ban penlong yang ikinong yo benta lem bat u habneng ubay man basansyar junam la junam amen utrai dan rain kad bat pi ublay badan borbaro unkar khuye pi ukpa badakun badaman sem Bakhuid amen to letsuk ya ro badi yo trai da kajing em babha jong pi isongo yaw blay lai spa khatsa Tosu baba tukmen uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng tosu baba tukmen uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng Sukita baduk ala jinglong mensim kaspakapau yaki kam temrau sukita ki bayam bad bayai shajing utrai kendrat yaki un pentgen dosyo baba tukmen uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng dosyo baba tukmen uang utrai kabai nong bakrau ya pika apapneng Kau buram hokpa perhukun haman sim Bakhuid Balang haba menikong kujumental baraboy junam la junam amen. Enya ra yo try Jesus Christ junam la junam amen.